Ka jingjur jong jingpet snong nalashnong jingpai ba ka jala kum ka ri khasi jentia bat rilom garo banyabe banyo shong snong hasor shlong kadai kawai nakamat ka babaro ki hab ban simkia bat ban bu jingkali kadai nakadaw ayu Katu kat ningut kilong kemi ki badai nak thai West Castles na Monterasen block kum nak snong nong shilong bat umsaw maulangsu ha kaji kren ba usulong mil ukurwo ka tiar kiloong kani kadai ka kam ka bahap ban ai jingkai sakipai ba khamtam e kilong kemi ha ka ba kiloong ka jingpet snong kamyarap namar kawan ra ka jing e ha kalawai ka jengki bat kumju ya ki khon ki kiti ha ka jing tep jonga nga thai ki don ha kisnong ki thau ki jongi ki ba nga sa ro Kidon kilong yeng kilong sem kiba sngau khan bah. Kidon kata kaman sem ban sngau suk bah ban sa hasor. Ti hana ba ka kamai kaji kambiang haslong lane haja kasor. Kimi no nasionong ki ino ya kasnong ka thau. Katu kan nes nem nda kila sa hasor pade ki sngau tho ba. Kim don kam don jam. Ka yeng ka sem kin hap ban sa wai. Ti ka ya kila da kambiang ka kamai kaji. Ti ki wan phai biang hasnong. Wan sedang miang garep keriang jaka putam dan show la di du no na dong hadong nrei haba ki don gi bahiang hasem kidang ai jaka i bahiang kata ko wei kalong ba ngi iba i du nong bahaya ngi kum kinong kendong la dang ya be than ya kata ka jing i phu i peng jong ka sor shlong ngin ino no pade ya karep keriang la ne kai jaka ka puta ka jongi hanong kendong nrei ngin penne pensa kai ni kita khnang ba ki khon ki pateng ki jongi ken yo i pateng la pateng nadu mendai hadu mentah kawei ka ba ngakwa ban yo werlang ya ki long kemi khamtam hai ki than nong kendong jongi la ding ha ka jing sngo thu ka baret ka jonga hi nga yo wer ya ki ba kinnom mi na ka snong la jong ba kinnom ya be ya ha ka ki jakasor namarkan kta ka jing e yangi ladangi ha ba kata ka jing e bangin wan phai biang so wan trei biang ki jaka ki putaruk ngila dino tekan long ka jing du nong yala ki khon ki ti jongi ki pateng ki jongi ki ban sawan ladangi hi ni sedang ya karep karyang na ki layeng la sem la jong te ngatharai ladangi du kam du jam ki khon ki nang ki start ru ka kam la jong padengi don kan ta ka we ngakwa ban kentui ki long kemi ba ide ban sngo thu ba kan ni karep karyang ka dei ka ba ai jing em yang ikum kinong kendong wa nomor babun kinong kendong hikim la school kumanga nrei ngi tre ngi ta ngi im ngi pha school yi khon te ngasngo ba kadon ke jing mentoi kan kila bandon kilong kemi ki bamat ya kacing e kila ban ya kendu ha kanu kacing sya ino lok mo kidon kacing e lane kidon pade ki bakwa ban tip ya kata kacing im thmai hopo sor kalong kumnu ki tha ki chai tu ban tre ban kta te kum kita kila bandon de kata kadai hi kawei kacing e kabang yo i bakum kilong kemi mo haba ki pet no nasionong ki ino ya ka khendeu ka siap ki di no ha kador kabatan ki wan chani silong kim yo shu ban thet ka chaka namar ka rem de chani tenda ki wan phai pat hasnong ru kim yo shu ya ka chaka ka puta kim yo shu kawei ru kim la te ban hikai la ki chong ki khun haba ki la nang la start ru ban rep ban riang kadai kata hi kawei tinga kentu ki para long kemi ba haba ngi pha school ki khun ru ngim dei ban ong bangin 6 million ya ki ban tre ban kta ngi hikai be ki khun bakin bat mo khiu bakin waj bat nar bakin tre kin kta khnang balasha ngi nom kermen than tang ya kam sarkar namar ka perthai ba cencar menta nrei ngin hap hi ban yale ban rep ban riang kumba ong mo ba ngi kermen la dang ngi rep ngi riang wat la kalong hakani ka pandemik skat ni ru nrei ngi yo ujur nak per ngi yo kado na sem ngi yo ukhaw na yeng kata tinga ngakerpat iki para long kemi bangin num yale ban pet nasionong rengin yale bet ban rep ban riang kini kicing rep cingri kini kiri cingri chungi bat kicing rep kicungi ki ba khamtam kitu kicing rep tan rai kicungi hakani ga silayo ru ban yekren baka project lead jong ka North East Network ka kong yaman na rangsai ka bala pensngo halo ka jing trekam jong ka North East Network bat ka jing persen jong ka hakabai dei bat kani ka banta Dengan pet bahasa kisnong kendong dei kim yo bah kata kalat ban pelong yo mo ne ban market ya kini ki produce ki jongki takadangi nakaliang jongko organization ya le ban let shakisnong ki jongki na marki long very rich in resources ting ya le ban ya rabi ki bakin makihi kin la ban market nang tu nasionong ben nadu ban produce kumno ban label hadu ban market ru ling ba food processing organic food processing ken te bat kum ta ter la bun ki por ba
ba halor om tang ha kaliang jong kinong rep pat kumjuru haki kaliang hakimat jong ka jing sha thombor jong ki kenthe ka sarkar ka laju involve ya ka seng ya ka organization ka jongi ban create visibility lani ban wat ki lat ki lenti halor kumnu ban promote ya ki kenthe bat khamtam ru ya ki rural women lengba gani ka khubor batru ban yosngo ya ka jingentu jong kilong kumi ki badai rang thang west castles ngingai bakanon ra ya ka jingkala ka jingmut jing prakhat jong babun batru ban dan pat ki ban yara pat ban pensai ki babun kilong yeng longsam